Ajing irok shnong gaji yaki board pyniaid district jongka southwest khasi kamtam ya deputy commissioner jongka district yaka jingla ban ai yaka jingira ban jingiram yaka shnong kamtam yaka jingla ban penbiang ban supply yaki marba mardi ka southwest khasi district ka don gumba lai spa tam ki shnong ba ki babun ki dei ki shnong ki ba shitom ha hakalai kawan namar ka jing bombiang jongkil inti sengkian Henry wala kataru ka jing supply yaki marba mardi kilong ki babiang nadong sidong nadu kapastang jong ka lockdown hadu menta ai khublei kerpang bat kitbok keruyang ru yo MLA jong ka ranikor constituency ubalong ru MDC jong ka langrin constituency iba pius Marwein ubalano senyang dau khau shpo kilo chieng man laki thluyeng hapo ka shnong wahkaji bawat kat ka jinghe ka jingyar jong ka constituency Henry Pimsham lagan tat banno ki jingiram klem thau silang khamat yeno yenuru to blain ker khui phi pa phinang la ban le shibun ki ba kraw hapo ko constituency ai khublei ru ya ka police department ya ka health department ya ki sector officer ya ki zonal officer ki gram sebak bat ki wei pa ki lalan lade ban yada na ka ni ka jingpang coronavirus pat kumjuru ki shnong ki thau ki le yatli ban yang rengkat pat sukar dagathma persya ya kani ke jingpang bat namar baka sarkar kala plila ya kitu ki badon shabar ka jala bakin wan phaying no kumta ban thlanju shu ya ka jingile tma persya ya uni invisible enemy da ka ban shna sakwi pat ka committee kabal ai kerteng ka wahkaji coronavirus protection committee shi jingwei unlong udkhot hakani ka committee ka jingtre kam jong kani committee baka de bentep ya ki briu ki bami ki bawan hapo ka snong bat baki nonglet nong wan kidei ban ko nguru yaki guidelines balap tha daga sarkar leng baga shnong kinong shnong ki haban ajing tip shakane ko committee lada ki lek shabar kum shamo korwat shanong stoin lani shalong khnang baga shnong kan tim lama hamru bakim dei ban lek shaki jakayo lani ki jaka pajba laj no setang dadon ki kam ki bom lakiar kashnong kanom ailat bakan don kanu ka jingyap than lani ka jingsha than hakanu ko long yeng la don kono ka long yeng ka ba sham jing hajing penyo ya ka bam kadi kide ban ya thu akashnong bat kashnong kan penlong dau senyang ban penyo ya ka jing don kam jong ka ta ka yeng lada ya yap than kashnong kan ya yap than lang bat lada im ken ya im lang kata ka dei ka rai ka ba khadu kashnong ka long ru ka bala pen khre lupa pan bediang ya ki ba wan na shabar jala kum ba ka sarkar kala sha ya ki ban wan phayeng bat dalele kan nam ailat yakan ni ke jingpang pakan sapriang hapo ka shnong hapo ka than bat hapo ka district daga baburom lakar paru ikali ki baya chrum chaneng pakin sobha pan burom lam yakan ni ka jing pyniaid khnang ba ka jing yale jongi persya yakan ni ka khlam kan long ka ba job